Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor ni phibaro ni pidang sobhaya phi shaki Khubor Bakongsan Jong ka Taïew mga iba pun keman wanyang barki Khubor kilong kumni. Kajingya ki samla pule ka North Eastern Hill University Student Union bar ka Khasi Student Union nehu unit hagash phodri unai wiang arjar pusan kalakut hadian banakaliang upro Vice Chancellor bar registrar kila pha ra jingtho ban pha pen sangi eno ek jinglang shinong ba Delhi ka ban sakhle do Vice Chancellor ka te school ba u Professor P Shukla haga khat sautrik nai wiang arjar pusan ki samla pule hadian bakim pat shai hakbe de bagani ke jinglang ka bala khot do Vice Chancellor kilami ban penong ke jingaki ha ICSSR NERC nehu ban panching shai no upro Vice Chancellor ban kali bahakanu kerukom kani ke jinglang lakhot handai nakaliang upro Vice Chancellor ulong bayani ke jinglang lakhot dakatnat puliputhi handai kani ke jingkhot ka deiling ba ka phone hak baki samla puli kimpdang yakni kabala penong ban mi ka thmaktien hapdeng ki samla puli ba upro Vice Chancellor u President ka KSU nehu unit uba Robin Nongrem ule tho bayate ke jinglang la pen sange eno hadian baki samla kidang beteng ye ke jingaki bat nakaliang upro Vice Chancellor bat registrar kila aisendan ke jingtho balapin sange ye ke jinglang halor ke jingaki jong kinong nya truck hapo ka shatri jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association haga santari unai wiang arjar pusan u Superintendent of Police ka East Khasa Hills District uba Vivek CM uletho baki pulit kila kem ye saungut kinong yalam balapin ngat aki sautali ki mukot duma persha yaki habekran bat kilat pathai Khubor ha singini kong Jong ka Taïew uba Vivek uloong baga jingkem mi kite kinong yalam ka dei namar baki donkti ban sho bat rabor yiki driver truck ki bakit mar na East China Hills kumban shipen ken mau bamen ha step Jong ka santri unai wiang arja alpusan ki de khot ke MCTODA ki lekhi bat kalami ru ka jingkul mar ka bajur bha hak baki pulit kila hab ban punan kam da ki tiar pensat khmat bantem ye ka jingkul mar u Superintendent of Police ka East Khasa Hills uba Vivek CM ulong bagajing toket ek jing sha penyap I hybrid in saphira lingdo maunai nagashnong nongra kalong ka babampor ban lap ksai habakali uba Vivek uletho bagajing toket ye khna bakhat laisnam uba penyap I hybrid in saphira kalong ka babampor ban lap ksai namar udei ubadang khna kani gade ka kamram ha ka jingpet benya Jong ka Child Welfare Committee ban penlong ye ka jing toket ek khna laong USP uba Vivek ulong ru banakaliang ki pulit kila penong ye ka jing toket lakadei ka jing thmu wat bor ye hybrid in saphira warada om shamnadan kanu ka dak ha ka met ite hybrid bat ki pulit idang persang ban kelibnya halor ka jing thmu bahalendet jeng uteu khna halor ka jing sha penyap ye hybrid kershan bor khar mudai na nongra do marbo uba Vivek ulethu be kai phot postmortem ladab yo balalap baga jing khla jeng hybrid kershan bor ka dei ba usha set ring bensim handai ula pentip bagi dang abru ya ka forensic report ka special investigation team kandangi beteng ye ka jing toket jongka ban lap dien shu halor ka jing khlat u hybrid kershan bor laban rap uba Vivek ki nong yalam shnong ka shnong pedeng kilalet ban jurep ye ka jing shnai ka surok ban tip ya ka daw jong ka jing penjaklia bat pen sniu dor ye ka wa ungat u secretary ka shnong pedeng uba dabbor singkram habakran shikilat pathai Khubor ulong banakaliang ka shnong kampersha halor ka jing shnai ka surok ne ki kampen roi handai kilet ban pet benya ye ki ki daw ki balami na ka jing penjaklia ye ki wa uba dabbor ulong bah ka ne jing jurep kilalap baki nong trei ki bo ki pipe bahe bantong na ka we ka wa dot badan hajan handai anda kila dap tong kimlum shu ek ki pipe ka ba penlong baka kan tut ringkat ka khando shakawa ungat ulong baka diga jaka kam don ai bar ka jingti surok kumta ula kentu ya ka sarkar bat ki bor ba dekhmi bagi dei ban pen khoi no ek ka jaka ulong baka than ka juka mai na ka kam jung okai ling baka ni ka wa ba khoi bat basngur handai na ka jingle authority ka pendong ka jing pen snudor ya ka wa ulong baka dei ka dostor jung ki trashnong bakin im ha ka wa ka ba khoi bat basngur handai la da penjaklia no yaka kalong ka bakta hadu kata yaki hagamit jung ka shpodrek nai wiang arjar pusan ki pulit ka anti narcotics task force kila yo kurup bi udrop na ki armut ki briu ha ISBT mauyong kani ka jingyo kurup ka deling ba ka jingyo jingtep batikna baki don ki basuba khai drop kumta ka ANTF kala pendong ye ka jingtalasi hak ba kila yo ban pen sange ye ka thok ka badon ye registration number ML not san AE saulai hanyo khandai
kebawan na Guwahati bat temu ban kieu Shillong kebalanya da Ajit Kumar Rai bala syong ringkat ugul Shan Singh. Habala talasi yaki lalap yakawe ke senduk saban badan ni Umar Be'an na ugul Shan Singh bat live khandai tali kidawai Nitra Zepam na Ajit Kumar Rai. Habala pit benya yakini ki Mar Be'an na pentikna ba udai u heroin u badan ke jingkya ka ba khatnyo point ar gram. Yakini baro arngot ki pulit ki la kemno bat la pengat yaki hapo ki kendan ke NDPS bat ke jingtok ket kadang ya chakaman. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka la pentip pat ba bakal penlong ya ke signature campaign nak benta ban kersha ni ke jing persha jong ka seng halor ke vote chori ni ke jing to vote ke belelam da Rahul Gandhi. Secretary ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ula kentui ki nong shong ke jela yaki samla bakin wan ban kersha ni ke jing yaki ke seng dak bawan ban shibenta ha ke signature campaign. Kani ke jing penlong ke seng ya ke signature campaign ke long halor ke jing don kti ke BJP bat ke election commission ban to vote nak benta ban yo shibun ke vote ha ke party. Kumta ke seng Congress Meghalaya ka khot lawe ki pat ba bakin wan shibenta ha ke signature campaign ban penpau ke jing kersha ni ke jing persha ke seng ya ke BJP bat ya ke election commission. Ke seng ke kentui ki pat ba bakim dei ban shus ngap jar ha ke ri badan ke jing senchar pat ba handai ban pensngau ke jing sngo bat jing lap jongki halor kani ke jingle bom dei ke BJP. Ka sengkala pentip ru bahaduk menta kila don haduk 10,000 ngut ki balawan shimenta ha ke signature campaign ha Meghalaya ha ba jing thumu ke Congress ka long ban yo san klur ngut ki bawan soi kerteng ha ke ri India baro ka we. Ki pulit kari bhai hapo ke jinglam u senior superintendent of police u Vivekanand Singh Rathor baru additional SP u ba Orval Isak Masar ha ke jing talasi kali ke bala pendong ha ke khat atrik nai wiang ha ke surak ba National Highway 6 ha umling kila dan kunai ka kali jong ukhun UMP ka seng Congress na Dhubri Assam u Rakibul Hussein halo ka jingpanan kam bakla ki light rong blue bat rong saw ki bajubanan kam da ki VIP. Ketika kali tata safari ke badai ke badan yo registration number AS not R AM handeu hanyo prahandreu bat haba khmi bnya kedai ke register ka keteng jong Tanzil Hussein ubde ukhun jong uti UMP ka seng Congress na ka jela Assam balayo ban bat yaka katba kadang penme ekdiki light rong saw bat rong blue ban pen I kumbadan u VIP hapo ka kali haba u SSP kari bhai ula persang ban wat bnya unongnya ketika kali ula jubab ba ketika kali kedai jong Urakibul Hussein bala syong da sawngut ki breu kenthop uti unongnya katba uti Urakibul Hussein pat umdan setia hapo ka kali kumta na kaliang USSP kari bhai ula batha mardor ban dan kuna bat weng mardor ekdiki light rong saw bat rong blue kibalapunan kam be ain dekiti bahaya hasam dak bashim kabu hakerteng jong uti UMP nakaliang jong ginong yalam ka seng samla shnong umling bekenthop ye usamla Reminul Mauri president bat usamla bante bolang kshar vice president kilapen pau ke jing snokmen badan ye ke jing trilang ringkat bat kibor pulit ban pendong ye ke jing talasi kali nak benta ban wan ra ke jing shinga ye ki pat ba nong let nong wan lingba kari ke jing talasi ki pulit kari bhai ki layo bandan kuna palat ya ka handulak tingka na kinongnya kali ki bapen khen an kata tang hakikenta na do kapor handu biji janmiet bar hadu kapor khatwe biji minmiet bat kumbala yi ki jingja tingkho kali bat ki we de ki jingja basngosi na do blasdang penong ki bukum kini ki jing talasi kali na kapor shakapor hakini khandiat banai ki lasdang ban hiar asut ladno ki ba malumala hangni hangtai Timentang ila poi syak bakut jong ki Khubor Bakongsan jong ka Taïew kubli shibo ni kapor jong pi kin se shempat hakawi pat ka Taïew kubli shibo